Yero yutrai. Hallelujah. Ko kilong kpa kilong kami. Ki kun samla kan tebat shanrang. Kene ka por ka vekenta. Ngada sngaw ngo yo belai. Bat ngada ai ngo yo trai. Uba i yanga uba i yafi. Ngidon haga jingka ka chau belai. Ubelai badap ka jing isnai. Ubu engi haga jing ae ka chau o. Kita beniang ki jo belai. Kiba kedop yanga kiba kedop yafi. In ai shu belai ka buram. Ubelai ubangi syekri. Ukpa ka buram. Ubadai hak ban ya ka buram. Bat ka cingara. Ya kalong ka badai yanga. Ban pendan buram yo. Ya kabalong ka badai yapi. Ban pendan buram yo try. Ubelai jonge. Utry jonge. Uji sunong pedem janga jongpi. Ubadai hak ban yak. Ya ka buram para. Kene ka por. Nga kawak ban ong yapi. Umensim bakhoy utray. Ubu ar teliki mat jing duai. Kabangan duai hakane kapor. Na kabantah ka jongpi. Kimat kabaningkong kabangan duai. Ngin duai na kabantah jongpi. Kabadon ka jingpang beniat. Kamat kabaar ngin duai na kabantah jongpi. Kabadon jingpang tensil. Shua kabangan duai na mentah ka jongpi. Ngapediang it ngapediang singaw bahay pi kane kapor. Haka kerteng kabaim kabadan bor ka jong try jing belong Jesus Christ. Gada ai kublay it ye pi. Yo way boy baro jong kane kapor. Nga yo were pi. Bat ngada kentu ye pi. Belait kapor ba koridor jong pi. Shim benta bat nga haka ne kapor. Haka jing duai. Ye kabangan yo ban kershan ye pi. Dengan jing duai hakane kapor ke bakenta. Ublay unle isnay pi. Ublay unle ki kamba aga jm jong pi. Ublay unle ki kam ke bakraw ka jm ka jong pi. Ublay unle ki kam ke babha ki jong o haka jm ka jong pi. Ublay uyo i pi don kam jingarap. Hau pi duai naga tu ka jaka syong ka jong pi ublay ukloy ban ya rap ya ka jingem ka jong pi ublay jonge ubadap lot lagi jaka para pi dan kam jing rap no ublay ukloy ban ya rap ya fi haga ni ka bor ka bakenta shua ka bangan duai namta jong pi ka badan jingpang beniat Nama tajung pi badan ka jingpang tensel. Na kwa akan ka por. Ban ya selok ningkong ye pi. Ki jinge selok jonga akan ka por na ka banta ka jong pi. Pi lek buram Christmas. Pi pendan buram Christmas. Pi ken mau Christmas. Pi ruai. De kiremyang sentur ke jong pi ong. Tuan try Jisu haka donut jonga. Haka ne kapor ke bakentang aku ban ong yefi. Shisha pi ai jakana em yo Jisu haka jing em jompi. Shisha don jakana em yo Jisu haka donut jompi. Lada pi sngaw tu iya lade. Pila pli ka donut jompi. Pila ai jakayu Jisu ka jing em jompi. Yang tuan try Jisu ka donut jangan. Dan jaka try Jisu ka donut jangan. Nadu menta. Ai baka donut jongpi. Kani ka donut jongpi. Bakan long shisha. Ka ying syong ublay. Nadu menta. Ai baka ni ka donut jongpi. Bakan long shisha. Ka ying syong u Jisu nong panim jonga jongpi nong suspa jonga jongpi u same jong ka bening u try jong ka bening u try jong ki met ki men sin ki jonga jongpi nado menta ai baga ka donut jongpi kan long ka ying syong u Jisu hallelujah bakan long ka ying syong u men sin
Ken mau ko ki paralak. Pi ken mau Christmas. Pi lek Christmas. Pi ong pi pendan buram Christmas. Pi ong pi lek buram ika jingwan long briu try jing selak handau pertai. Men sngi pi le jing sang. Jan mit pi bat e khuri jong soitan. Ki briu ki balek kum kata. Ki de ki briu ki ba arsap yo blai. Ki ba le arsap yo blai. Ki ba nyau ben blai kita. La dan kum kita. Ha ka por nga kuak ban ong. Kelak ke bumon. E no ka jing em kum kata. Kum ma pirwai ong. Try Jisu don jaka donut jaka. Wan try Jisu. Nado menta ai jaka Jisu ka donut jongpi. Ai ba ka donut jongpi kat long ka ing shong Jisu. Ong yu Jisu. Lau nak ka jing long barim joka. Lau nak ki sokti ki bajat ki joka. Nado menta try Jisu. Ben pong ingat ki sokti li ki jombe. Jisu nado menta ngan i nyame. Ngan syakriya me, ngan bot ya me. Ngan le ye kata kau me mon ya nga. Hau pila ai jakayu Jisu. Habau Jisu yo eka donut ke jompi. Habau Jisu. Ulai yo eka donut jompi. Tole ye kata kebau Jisu kuah ye fi. Tole ye kata kebau beli mon ye fi. Jisu ngalong kaleti jong jing sishade. Bat ka juga. Om dan bawan aku pandai tang dengar. Yai ekalenti ke jong Jisu. Yai tik ekalenti ke jong Jisu. Wat pentam, wat penduna. Ekalenti ke jong try. Ekalenti ke jong Jisu. Im kat kema gospel. Yai kat kema gospel. Lada pim im kat kema gospel. Lada pim yai kat kema gospel. Kena ka ketien jo blai. Haga sngi jing bishar. Kan penrem ya fi. Hasngi jing bishar. Kan om kersyan ya fi. Tekan mau kan ka por ka bekenta. Ka kuaban ong ya fi. Pia apmit. Baru shimit. Lada ka donut jong pi ka jingai no blai. Leno e ka jing pek mit jong pi. Leno e ka jing apmit jong pi. Dalada bau Jisu yo e ka donut jong pi. Oh, ki angel la beneng ki de kemen. Bat pin yo mat ru ki jing ker khu ki jong blai. Pin shem mi ki jing ker khu ki jong try. Hallelujah. Kita ki kintin keba kuwa ban ya selak ka de kenta. Kita ki kitien ya kuwa ban ai kata ke jing selok ka pedeng jompi. Pediang bakin long ke jing ker kui fi. Ya toha ka de kapor. Ngine duai ne ke bentak ka jompi. Kebedan ke jing pang beniat. Pisngau syam jing bahaga de ke jing pang beniat jompi. Pisngau shitom bahaga de ke jing pang beniat jompi. Pisngau jenjar bahaga de ke jing pang beniat jompi. Haka de ke kenta. Ngan duai mentai jompi. Tetiap bau Jisu. Ubadan kabor. Ubalan penkiak evi. Haki tu ke jaga ke fidon. Ujisu don. Ujisu ulong badapelot iki jaga barok. Ujisu day unong penkiak. Ulak ban penkiak evi. Lada pingek. Bat kata ke jingek jongpi. Pinyo sniau ha kana ke por ke bekenta. Ika bor jenga jing penkiak ke joblai. Ika bor ke jing pelait ke joblai. Pinyo sniau. Ia kata ke bor ke jing don rengkat joblai.
Pinyo sngau ka sur ka jomblay. Pinyo sngau ka bor ka jomblay ka tu ya fi. Pinyo sngau ka jing kta ka jomblay. Pinyo sngau ka bor ka jing penkhya ka jomblay ka tu ya fi. Haka jeng ka jompi haka ka kanta. Kumne pin khya no. Kumne pinyo ma jing penkhya. Lada pingyay. Kabaar ka begini dua. Naga bentah ka jompi. Kebadan jingpang dan sial. Habam ja pisngau shitong. Habadi umro pisngau shitong. Hoi pila persyang ban kenru di ki melu di ki sedang ban kenru di kitaro. Kam jiam. Ha kani kapor. Kadon kabor hau blai. Kadon ka jingla hau blai. Kadon jika jingpen kia hau blai. Yang duai na mentajung pinang ni. Daga jingjingem senamu Jisu. Pinyo pinyo mat, pinyo pediang. Gajing penkia kajong play. Hau pi duai. Hau pi lapan. Gajing penkia no play. Wat artatin. Ngai. Ulang ban penkia ifi. Yahakan ikapor berkata. Ya shimen talang bat nga. Ngan yan duai lang. Ban duai na matajong pi. Naong ipian ikapo. Kibadon jingpang benian. Bu ke keti jong pi. Hak itu ke pi shitom. Kibeniat jong pi. Bu ke keti jong pi. Hak itu kibeniat ke pi shitom. Pi kibadon jingpang tensil. Bu ke keti jong pi. Harandang. Hakata kau pi shitom. Harandang jong pi. Hakata kau pi shitom. Bu keti jong pi. Hak itu ngin duai mta jong pi. Pir duai. Utran pun kiak ifi. Hak ni kapor ke bekenta. Tongin duai. Hallelujah Jisu belai jonga. Ngawan akhmat jome. Ngapen rit ilade ngapen dam ilade. Medan ka kti ke badan bor. Medan ka kti ke bakrau bor. Trying a dua ya belai jonga. Men kta belai hakini ke badan ka jingpang beniat ke troy. Kada ka jingpang beniat ke balik ben ke pun stom ben ke penjanjar ke breu ke troy. Haga ka kenta belai ke duai. Haga kerteng ke jong Jisu belai jenga banasat ke duai. Ngada beno kada ka jingpang beniat. Ngada beno kada ka jing stom beniat. Ngada beno di kenyang baro. Haga kerteng ke jong Jisu kom ne ken leno Jisedon. Try pengkia iki. Try kta pengkia Jisu belai juga. Try ngaduai. Nakabanta kini badan jingpang tensea. Try ke singau jenjar. Try ke singau shitam kini ke jingpang. Haga ikan tang ada dua. Haga kerteng ke jong Jisu belai jengo banana serah. Ngada bedo kini ke jingpang tensea. Ngada syamno kini ke jingpang tensea. Nado menta kan leno Jisendon. Haga kerteng jong Jisu kan mido ada kot bet joge. Tap ikan senam ke jong. Kumne belai. Ken yok mat, ken yok pediang. Ika jing pelat, jing penkiak jome. Try, ken yok sngau. Ken yok sngau. Ika bor ke jing penkiak. Ika bor ke jing pelat ke jome ke deke kenta. Oh belai kumne ke yok pediang. Kumne ke yok sngau. Bela penkiak ke. Hallelujah. Ngen dua ni menta jumpi. Kebadan jing pang sainos. Pis ngau shitom bahag ni ke jing pang sainos jumpi. But kau pun kuslai bahai fi. Kena ke jingpang sainos jompi. Haga ne ke por ke bekenta. Ya duai lang bat nga. Bu ukti jompi. Ha kita ke jing shitom jompi. Ko kelong kepang kelong kemi ki konsam la kan tebat shenrang. Ki badan jingpang sainos. Pediang de jingpang kia jomplai. Utran pen kia fi. Tuni duai. Rabashande ralama sokoraba kayanda rabashande. Try nga duai ablay na menta ka jingpang sainos. Kumni ablay baet nga hukom ka jingpang sainos. Haga kerteng jong Jisu. Mido.
Leno Jesus don ablay jonga medan ka kati ke badan bor ka troy ban kata ada khot mat jong kini ki lok ki parlok ka troy ke badan ka jing pang senos komne troy men pengkia e ki blay jonga hallelujah haga kerteng ka jong Jesus blay jonga banasran komne ka jing pang senos kan eno yake kan leno Jesus don troy tap de ka snam ka jong me da ka jing jingam snam me Jesus laban kia yake kerteng Jesus ngi ai tingi pan. Amen. Amen. Yero itry. Hallelujah. Anget ane kapor. Bila siman tabat nga. Hakan jinga tuwai lang. Ublen pen kia epi badan kejing pang beniat. Ublen pen kia epi badan kejing pang tensil. Ublen pen kia epi badan jing pang sinus. Kejing ngait kejong pi. Piniok pedian di kambak kejong belai. Ublen kerkui fi. Kerkui ngi barok lang. Ngin se kenduk pan. Hawai pan kapor. Nam tak keberam jumpai. Amen.